ka National People's Youth Front lengba u president ba kit borlang nongrem ka ajimut eka sarkar ban pe ba ki school ki weduna ki khna school bat ki babon ki nong hikai da ka bayero ye ke sinjam balashim de ke sarkar ban kinti ye ke tulop jong ki no hikai ad hoc ha ka jilla ule ong ban ka liang jong ke kendhun nadu basdang kilai don lang ban le ye kendo omtang ye o menteri rangba ka jilla kumju ru yo sembut menteri rangba Hakoi pat kaliang unong aikitin ke NPYF uba budget pengrop ula ong bakasin jam balashim da ke sarkar ban kintiu tulop ye kino hikai ad hoc kadi kasin jam ban ai ka jinya ro wala ki hab ban khati na bon kitna trekam jong ka sarkar Soban ai kublai ia ka sarkar ka jongi kapala sngap ia ka jing dawa jong ki no hikai ka jongi te ngi pantau jong sukmen bat ngi soban ai ka jing ia ro ia ka sarkar ka badai ka sarkar ka ba sngap barbor ia ka jing dawa jong ki pajba la ka long na ki no hikai bat na ki kan hon NGOs ka per ki badawa ia ki jong don kam jong ki pajba nong song snong jong ka jala kata ka dei ka banta ka ba khamat ba ngi kwa ban pau ia ka jing so komen ka ba krau bat ngi ngej ba ki no hikai school ki jong iru hadin ba ki la yo ia ka ne ka jing manjur na kaliang ka kabinet menin kasngi war le sila dadang don katu ka ne ka ba kim le se kim suhon ro rena kaliang jongi ka National People's Youth Front ngin ong ba yamantang sngoban ong ba na kamenta sipor ngangej ba kinong hikai ki jongi kin hon ia ka e ka ba na kaliang ka sarkar ka jongi kala le nam ta kinong hikai ki ba e ki jongi Taya kendiat rong aku ban panpau bakum ka National People's Youth Front ngi don ka ju ka jing berkat ka bakhia habang yu i ki no hikai ki jungi baki ia dawai ka hok ka jongki ngiru ngi pangnut ngi pangmensem ngi jau umat lang rengkat batki ti hakane ka porpat sisin ka soman ong ba ngi sngoban ai khublei ka sarkar ka balapan urlong ia kan ka jing dawa jongki no hikai ki ba e ki jongi Andai ngiri man sautu ba ka perthai menta ngi sautu ngila ki kane ka jingkiu dor ki marba mardi ru ka di kawai ba hawai na dei sha bakin kiu ka tulam ngi sautu e kata ka sentiment andai ngi dei ban sautu ru ba kidang bon ki sektor ki wikwe ki ba ka sarkar kan hap petlang khanang ba kanum long khia tarajor siliang na thrai ba kum ki no hikai ru ki di ban sautu ba ya kata bat ka jingken tu jong aru ya ki no hikai ka long ba phi ngathrai ba adai ka por ka sarkar ba kan hap check ba namar ba bon ki no hikai kumut khamtam ha ki school nong kondong ki ai wa ya ka kam la jongru te dei na taka dau ba ka literacy rate apo ka state jongi kalong duna compare ki wi state ngathrai ba ka sarkar kan hap form no ka mechanism ka ba hap keep a check kan hap pet perman ba ya kini khnang ba kini kino hikai ki ba yo tulop na sarkar ki ai wai kala shaki kamut ki ai tulop siteng pat gitu ba ai wai kata ka diga jing shisha habon ki school nong kendong ka jing kentu jonga ya kini kino hikai adok kalong ba kimdei ban ai wai ya ka kam go jongki namar ba blessing anum ong barok ki long kum ta andre ki don ki ba ngala mat dalade hapo ki shnong ki thau po was castles ka ba ki ai wai ya ka kam kane dalele kalong persya ya ka an bat ngathrai ba na kaliang jong ka education department kan hap thau ya ka an ba dalap kum kini ki no hikai dei ban terminate ba ya ka service ka jongki hakini ki katu kanisngi ki baladap ilayu i ki jing ya khi jong ki nong hikai school ki jongi bat kum ki nong song snong bat kum ka National People's Youth Front ngidon ka jing sokhya ka bakrau nam ta ki nong hikai school ki jongi ki balami ia ka ban ia sya ia kamit ia yong slap kalaer na ka ban dawa ia ka jingpan kiu ia ka dulop nam ta jongki na kaliang jungi ka National People's Youth Front ngimla ban len yang jing shisha ba ngila ya don bentalang bat ka fastom ha ka jing ya khi lane ha ka jing ya kerpat ya ka sarkar nam ta ban sngap ban sngow ya ka jing dawa ka jongki la kumba license sausin ngila yo kalat ban ya kenduk lang
nakleng jonga kum presiden jong National People's Youth Front rengkat bat ki nong yalam jong ka fastam ya u deputy chief minister badan morom jongi isar preston tan song ngilayo ru kalat ban yakendo yaki rengkat bat u chief minister te kane kajing ya pensngaulang kajongi namta kajing don kam jong kinong hikai ad hoc kalayat la katu kan benai menta di hakane ko porpat ngis ngoban ai khulai shikade ya ka sorkar kajongi hapo kajing ilam jong ka National People's Party hak leadership kajong usar konrat kisangma isar preston dan song ba menin kasngi kila pas haka kabinet ia kajing penkyu ia katulop kajong kinong hikai kijongi kibangam don kamban mention hang ni ngait ba ki babon nangi ngilayo ia kajing penkyu jong ka sarkar ia ki tulop jong kinong hikai kat kum ka kerdan ka ba kidi man yo nadu lower primary upper primary hadu higher secondary tikani kadika ek ka ban kalian jungi ka National People's Youth Front ngi soban ai khulai